Ngipdiang supaya pi baro hakane ke YouTube channel Nadmil Production. Sengo bawat klik lu banyan ya kabutan subscribe. Ka film lingkot ke belapan mensim yang ikinok pej. Kam tam ya kitu ke beteng ku kum hakane ke jingcia hayi hasem. Ha basang jong kane ke film lingkot layu i bakawai ke kena samla kentai ke bakar teng ke ploy. Ka badang yang hakmat persyak ke dukan disha. Katai ke kena samla kam dan pisa ai halade. Henry namar bakakpo kaladawa kumta kala supet jauh dut marway la kumbakan yok benbam lada kadon pisa hagatai kepor kat ba kadang petse bat kadang perkhat sa kumtai kanang didukan ke badang shet bam kalayu iya kaploy baka supet se kumtai kaploy kala kandet bat kala phai no wak shadien Henry kanong di kala iper kala perta ya kaploy hey kun wan hang ni hey kun Hey, wan hang ni. Kaploy kala phai biang syakman, bat kala lektur syajan. Kanong di dukan kala keli. Pikwa ban bam ai, kaploy kala phai ketien. Kong, ngam dan pisa ai ru. Kanong di dukan pat kala ong. Syong kun, ngan syet jeng bam ai ban bam api. La phai ketien biang kaploy. Balai kong pilong isbon bha. Kanong di dukan pat kala ong. Ngam dalong sebun tan hadu kata-kata kumba piong kadai tang gaja sipliang hi Henry ngan ya thu kana ya phi dan iwei ibriu ibakam sebun mensim palat ban yanga kumba ong mapi Maria ong katai kanon di dukan kumtai kala tengku ya ka jingmut jing perhat jong kaploy namar bakla phet jendat na yeng hapdang ga jing yania yamai bat laga kemi kaploy kelas dangkan mau sying ya la ka kemi ka ba i them mensim ya kaploy ka balale bhana dong syadong na ka benta jong kaploy wala bun ki jing ha ka yeng kasem penban ka thom lut len ya kita barok ka tre sitam mit la barsngi na benta ban pendap penbiang ya kala wei ba pha jong kaploy kat ba kaploy kadang don ha ka jingkan mau kumtei ya la ka kemi kanong di dukan kelas sim ya ka jabat kelas di rengkat ka pleng bar kuei di ban syet jingbam na ka benta kaploy enda kanong di kala dep syet kala aya kaploy bakan bam kaploy kelas sim Henry haba kala pej ya ka tei ka jingbam kala lengo ba kumnu ka tei kanong di dukan ka tep ban syet ya ka rukom syet ba kaploy ka jubang bha ban bam hayeng kumta kala kali ya kanong di dukan kepala petse ya kaploy kala sei ya kador jong kaploy bat kala pen i ya ka kaploy habak loy i kumtei kala lengo ngan katei kanong di dukan kala itu ya kaploy baka kemi jongka kaba idap da ka jingkus lai ha kador kemar ka jongka kalawan mi ha katei ka dukan bat kala kali ya ka la kayo i ni ya kaploy ka khun jongka Henry kam sim la yo i satya kala jubam kumta ka kemi jong kaploy kala aya ka tei ka dor rengkat bat kapisa kala batha ka tei kanong di dukan balada ka khun joka kaploy ka wan mi cha ka tei ka dukan bakan sngu bha ban khot lem ya ka bat sapan shet bam lem na banta kaploy ka khun jongka namar ba kaploy kam don pisa ai haladi kumta ka kemi kala syepting bayok ka khun jongka kan sayap than bat kala tha ru ba anda ka khun jongka kaploy kala debam kan sngu ba ban pha bakan wan no shalaying la batha ka kemi ka ba i thep mensim ka badang ye ap khmi lanti sa ya la ka khun kaploy bakan wan phai no shalaying mar snyo sngu ya ka jing thu na ka tei kanong di dukan kaploy kala dap phia da ka jing long mensim kala kan mau lot ya ka jing le bha ka kemi kala sung thu hadu kat nu ka kemi ka i thep mensim ya kaploy ka khun joka kumta bat ka cha umat bat ka bam jingbam ha ka tei ka por kaploy kanong di dukan haba kalayo i ba kaploy kala debam kala ong ya ka to phun no menta ya imei jong phi kani ka film lengkot
kadon ya usnyang syaka imlang ka salang kum ka jing sneng ka jing kentu kan pham ya ki khun ki kti bangin su thu ya ka jing i jong ki kmi ki pa ngin su thu ya ka jing trai sitam jong ki kmi ki pa ngin i ngin buram bat ngin pendam hakmat jong ki om bangin pen ibor om bangin snau sarong om bangin thot shen bat om bangin do nut ya la ki kmi ki pa kham tam andang la kot bor ngila san larang ba